Hadin ga jinge seisap bat sebor jong gi hebret bat gi samla nong ye jingi ga distrik Ribhoi ha ga jingi kop galwa penlong ha trails fun park kabala penlong da ga Ribhoi District Sports Association lengba ga swimming committee menta ga singi lala ban pun kut no ye ga jingi kop kabala sedang nadu henin ga singi Hagani kesini penkut kena isim bentai kelai kunteng ban yora ya kanam job bat la ban kedo bahadin gejing penlong ya gejing kom ke RBDSA kelai ru dagi kusnam sikinang job kat kum ki kerdani lekai jongki ha keba ya kini ki kusnam lawan ban sam sikinang job dagi nong sha khot sngubha ki bakenthop ya usamla federal kharkamni ubri presiden geseng KSU na not Khasils district unit Ubalwan poi hagani kesengi kumukongsan nangta officer in charge komsting police station hakachini don langru jong somla Stevenson Kharkrang ubri assistant general secretary ke KSU na not Khasils district unit nangta uba division rentatiang uba AJS Shadab uba Daminat Seliang kinong ilam jong ke Meghalaya Swimming Association kidkhot ke swimming committee ke RBDSA lembat kiwai lala ru ban sakhi ke jingsong shit jong kinong ilekai kibalai ai mansim lagi para nong ilekai habakila ban peni ye ke sab jingi jongki badru ke jingwan ai jing Christian jongki kimi ki kpa jongki nong ye jingi bad ki pagba ki bawan shongkai pengat ha thrills fun park ki bawan sakhi ye ke ne ji kop jingi ki hebret bad ki samla ke district Ribhoi ngaju boat din yang ne kecing dak kai swimming pool kaba ngi hapo kadong Ribhoi jungi ngi dang duna ba bat ngaso ban ai soburam ya kinong penya ya ki sort beper haba ki por munshwa ne ki basa haba kishna tang takaying basa ban wan samit ki breu haba ki lek kiwan henrei ban pintenat pat ya kaneka ying basa ka jongki laneka hotel kibo ye ki swimming pool beper ki blas dang menta om tunai ki spokes ne mi but ide iba ngiyo kum hakechaka kabashit ban penhun ya kamet jongi henrei shibenta pat dam taki khun samla kamao mene cash dam yong kade kini kinong yelam ki ban sa shim yapi ban ai yapi ki ji kai ki beper ba pila ban compete hapo ka district hapo ka state bat kumju ka national level tenga so ban penpau hang ni lang UI ya ka jilakai ka bapaka hapo ka Caroline swimming pool na bakla na kisnem pasnem nakliang ke ASEAN po Meghalaya ka jipnyan henrei ngaso ban penpau sa piru ka jikmen ba ka district jungiru na i bori badet nakliang jong kasnong hapo ka snong mauro bat ka pamrinyai ka ba nakliang kawi ka madan football ka bangidon kini ki saubanai kabangi nakliang jong ki atli kisnong ki badon munshwa jingkaja yo put usam
ngila form ya kawi ka association ka ba insiam ya kata kamadan football kanam dei jong kano kusnok handai gandai namata ki jong ki palba bat kata ka jong ki palba kalong bangi IT ya kata ka dulir ka badon lai ekar duna sya sports minister lemba OMLA jong kanong po Haji Lam Jongu kini ki sobanai banbu ya kawi ka dorkas lade ka memorandum ban IT sya sorkar ban pelong ya kata kamadan football omsyu kabangil adon labon teli handai ni propose ya ka kawai ka indoor stadium bat kawai ka swimming pool tengah so kum kata ka dorkas su nganam kwa ban kan kutang hangi hanang sasam lang sya ka RBDSA bat sya ka Meglia Swing Association bakin budin lang namar ka jingtrang jongi ki rangba hi kalong ba kamdei ka bonkut hapo ka jingelam jono kalong no tang kata kadak jong ka jingbu yu mau nongrim handai aba kata kadak ka jingbu mau nongrim kan mi kita ki jingle kai ba per habang iong ya kata jingkermen ka ba ki kun samla jongi kimi hani ki por ki ba ki bajenjar haba ki mi ki pa ki peni ki kun naik bakin let jaka police school dan ki let sunu no jaka ki don da ka jingsir handai don kita kinmen kumanga bat mengi boro lang ban petikna ba kidon ki jaka ki begile akai bakini ki kena ki heb ki ber jongi kinampoi shano ya kita ki bakin lapit lane kin perkhat ya ka jingsniu hapo ka imlang asalang jongi tengaso ban ai ya ka jingkit bok ki riang ya phi baro ki kun samla jong dong ribhoi ba pinangla khamle bha shishu bangange scam ru ya ka jingdon jong ki swimming pool hapo jong ka district ka jongi kadang long ka baduna ka badang rit ban ngatip ru lemba kajing yai lenti jonga khasan arhos ne mai bangan pet ye ki olympic khamtam ya u rang u ba klandu hapo swimming u Michael Phelps ka ba ngaju u ya ka jinglong borbet ka jingu baunla ban job sipun ki medal lani ki gold medal hapo olympics ndrei ngaso ba kasadon kapo jongiru kidon ki khna ki khun samla ki jongi ban mi na po jila jongi ki ban yo yu gold medal olympics nga bu jinkerman ba kalau jongi kanang yai pernai kitbok kriang ipi boro bat ka kaneka bor ka pamenta sya ki nongilam jok RBDSA bagi dang ya bu ya ka jitelang op namenta ka jimentoy lene ka burom jongi hanrei kan long hi ka burom joki di kun samla ki berang he nang san nang ka bor shapor pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing khawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun syangi ni ai wai shapi pranyo lai iwei kendai hendru iwei arnyo lai